What puli ka Bible kumbaga day ka God history. Nga sngaw tu ikani namar ki babuon haba ki puli ka Bible ki sngaw kumba ka day ka God ka ba yetu shapang ka history yana kita ki jinga tu ki baladap ja ha ki por ki ba menshwa. Hot ka Bible ka day ka God history ya ka bala yetu ya kita ki ki bala ja menshwa ki jingja ki ba ja shisha ha ka perthai. Rangi puli na do ka basdang na do kabasdang jo Genesis ngi kumno bo blay thai ka perthai but kumno bo blay u pelong i ka perthai but ter kumno bo blay thai Adam barkim ba kumta ter ngi ha ka por ke jo Moses nang ta ba sagi same nang ta ter ngi ba ka Bible ka de ka God history hadu ka por ke jo Jesus ba hadin kita ki baro ki apostle ki lale bar ki shithi ki bala tha do apostle Paul ba kumta ter don ki pre ki bang baki kitab baru aki kitab history ndai tang kitab jingpen pau kabalong kata ke kitab ya kaban sajalong lese pilaban mudur kum tal ne pilaban perkhat aga daga dor renga kwa banong ifi ba ka Bible kam dei tang ka God history henry ke de ka tien kabala keren kabala yathu ya ke history bat kabalong ru kumju kabala ban jaru kumju hadu menta tadeng ta fi puli ke tien ke jong blai wan mong ba ka Bible ka day ka God history. Ngan saya keren si syuk na lor kata, na kwa manay kublay siya fi way baro. Haga kerteng ka badon bortam ka batyang tam ka jong try unang panim jongi u Jesus Christ mga sngongo fi sngo ka ktien ka jong blay fi snap ya ka ktien ka jong blay but ka ktien ka jong blay hawa fi sngo but yai snap ya ka day ka ktien ka bapen kalay ka GM ka jong fi ka Bible ka keren siya ka tabang ngam arta tien ni eru baka jinget kawan da ka ba yo sngo bat da ka ba yo sngo bagum tangi kren ka ju iska ju man lagas ngi ya ka ba ka jinget kan wan ha ka GM ka jong fi tadeng tangim kwa ba fin long ki brio ki ba klem jinget ngam kwa gani ka ministry utrahi kwa ba fin let no na gani ka prothai kum u brio ubam dan jinget tadeng tangi da kwa ba fin net ya gani ka tien marka Bible ka kren ya ka ta ba klem ka jinget mla ban pen sngo bhayo blai na Hebru nong ba khatway ka khat ban riu ka kren shai ka ta klem ka jinget mla ban pen sngo bhayo blai bat la da film nget ka ba mot da leli ru finom la ban long ki bre ki bahok tadeng ta ki bahok ki rung sha beneng re ki bam hok myo jakate ha beneng ki ba nget hap nget tadeng ta ngi pen snow ba yai pen snow ni ka tien ka jong blai ba ka jinget kan wan happy ba pin nget aga jing shisha ba pin nget aga ni ka tien ka jong blai but kam ta pin nget how Jesus Christ ba pin nget how namar klema u ka jing em ka jong pi ka long le no ai klem jing men toy tadeng ta ngon ra ikani ka jingkren ha kani ka sngi wat pule ka Bible kum ka God history namar don ki breu ki ba pule ya ga jingtrai ka jong Jesus ki ang ba ka tu ka por ka jatang itu ka por dan ki ba ang ba Jesus pen khia ka dei tang ha tu ka por Jesus le ki kamba ka dei tang ha tu ka por ba Jesus ka ka ba hi kai ka dei lu tang ha tu ka por nga kwa ba nong ewe kam dei tang ha tu ka por ka tien ka jong blai ka dei ka ba ka ba mot kam pat yap suatu lada kadai ka bayap kamut kala akut no tang ha ka to ka porne kala syusa no tang ka jing thu khana tang dan tang ka jing thu khana history and ka tien ka jong blai ka dai ka ba ka dai ka tien ka ba kamut ka hadu menta ka dang kamut ka ka ba jaman shwa kan ja mentaru tading ta lada try pen khia man shwa upen khia mentaru lada try lale ki kamba man shwa unle ka kamba mentaru lada Jesus ulale iki ki bakra ha ga por ga man shwa unle mentaru ha ga jim ga jomfi tading ta fi pule ka Bible wanum pule mong organic la jam ni ki sim ok jam shwa kijk ba judge im jugni gis im kijk bo blay leru ha ga jim jugni gis im na ga jim jugni ta ri Israel bi wegi ri ka jab tik mentaru kum ju hi nga kwa ba fi ka tien kam ju kala ka Bible kanum kala de le ru la ka along man shwa kan long mentaru kum ju hi tading ta nga kwa ba fi don ki brio ki ong ka jing pen kya ka dei tang ha por jing apostle ka jing kren thlit ka dei tang ha por jing apostle ba hadin ta kala yap no ala kala kut no kwa ba fi flas tu ba kala ka ta kam long kum ta ka Bible ka ongum ne ba ka ktien udeu Jesus ba Jesus umdeu ba yapte udeu ba ba ka Bible ka krani ka tala ngi puli ka ne ka pon na ka shithi ka ban kong ka jong Petros ne ka long ban kong hi ka ongum ne ka khot ka arfulai habala pen khar si ne fi no sum Bible sep re ubam sep
da ka ktien ublay ka ba im bat ka ba yaisa ka Bible kam day uta usembay ubasep no ne usembay ubayap no henry uday usembay ubam sep no ang ka ktien jebelapan kar sien fi am no usembay basep henry ubam sep da ka ktien ublay ka ba im bat ka ba yaisa Talala ka ktien ka jong blay ka rayap da na ikran syo ka ditang history henry ka Bible ka ang ba ktien jublay ka im bat ka ba yaisa balay baka mi na shintur jong ublay ba im Nada piang kam tray kam syo kamot piang bo blay la yap God is dead Tam day kum ta ublay klam yap u Jisu la deb yap henry mi pat bo em hado men tam dan balaan pen yap syo yu ngakwa ba nong ifi talada u Jisu de bo em kam ka ktien jong uru ka longken ka ba em ban nganget Haba fi pediang yang ka ktien ka jong blay ka laban tray kam wat shadow kita ki mat be ki clench ing ka jong fi kadon ka bor ban pen khia wat sha kita ki clench ing ka jong fi sha kita ki mat ki jong fi ka ba pen ya khlat ya ka jing em ba ka man sim mori ke ai ka prthai ba jam man sim em la da fi nge ang ka ktien ba piong ka ktien ka ba em la da ka don ka jingale ka ba kan jam man sim ka jong fi ru fi don ka ktien ka kot be thoi fi job la da fi don ka ktien ka jong blay Tanay ta kwa banong fi kam day tang ka kitab jing pen pa ka ban sajal ne ka future book kam day ka ban saja kam kren tang ka kitab jing pen pa ka ban saja hanrei ka ktien ka jong blay ka long menshua ka long menta bat ka long ru ya kata ka ban sawan bakalong kom jo mau Jisu de ujo menten menta bat sabam jikot de ujo yesterday today and forever ka ktien ka jong blay ka ong kata la fi pule na ka shiti Hebru ka nong ka ba khalai ka khat ba pra ka ong Jisu lo jo menin menta sdo ki bam jukot bo Jisu de we alpha bado omega ubasdang bado bakot ubanengkang ubakhatdo mnan kata ka bakot hau ka debe ka bayai long so tadeng tala lo Jisu de ktien jo blay u Jisu de ba im bakani ka ktien ka im hado menta tadeng tala da fi kwa iki kamba ga jim ga jong fi da fi kwa ba ki kamba ki belajar ka Bible kan long ga jim ga jong fi pediang iki ka ktien komba ka de ya fi mentaru Tadeng talaw Jisu penpet itu matla mendai penpet mentaru ifi. Lalu Jisu besar ikisan hajar tang arli kita gidok khasan teli kipukan long kum taruh hagi yang gejong fi. Lalu Jisu laban pen emot ubayap un pen emro ubayap menta. Ubayap haga bakin jadok baru ubayap abakin jamin sim utrai ulaban le ya kata. Tadeng tang kwa banong ifi gene gesngi wat ju pule ka ktien ka jong blay ne ben pule ka Bible da ka ba fi mudor ban shupule baka dei tang kata ka kot ka bala ya thu ya ka e ka bala dep Kalai turu ke bala de jaman shwan ke turu ya ke bo bleu la ban le ro menta ka im hadu menta ke ke tien ke jong bleu but kam yap lano ru tadeng tan kwa wadong fi ke ke ski try jingi u try im but la fi pediang ya ke tien ke jong bleu kata kala biang ke tien ke don ka bor ban pen kala ke im ke jong fi ban pen kalaru ya ke jing susi sha ke jing command ya ke jing yam ke jong fi sha ke jing ke but ke tien ke jong bleu Kaba ai bor ye fi haga jing telot ke jong fi kaba ai jing start ye fi haga ta kaba film tip show ke ai fi fin le ka ktien ka jong blay ka long ka jing shy ka ktien jong blay ka long ka sharap ka ktien ka jong blay fi dan jing thang ka jing ka ktien ka jong blay ka long ka ta ka ba thiang ha ke shin tur ke jong fi ka ktien ka jong blay ka ai jing bang ya ka jing ka jong fi dan ka ktien ka jong blay fi dan ka bor fi dan ka ktien ka jong blay fi dan ka spa fi dan ka ktien ka jong blay fi dan ka jing Fidan ya ktien jublay fidan ya jing job fidan ya ktien ke jong blay fidan shisha ya kata ka jing start aga jing ke jong fi tadeng ta ka Bible ka ang ba ktien jong blay ke le amno ka bishar ya ka jing mot ke jongi ba ka jing thmu jong ka donot tadeng ta ka bishar ka ktien jong blay ka kren hadu menta ka bishar la ka deina la ka long bangin le na ka de bangin kan tat ban le ka bishar ka jing mot ke jongi ba ka jing thmu ka donot ka jong ka tip ya ka ba ka download ka thmu ba deng ta ba ka ktien jong blay ka penbet ya ka jing thmu ka download ka jongi bala da fidan ya ka ktien ka jong blay ka ang fi fidan ya ka jingem ya ka ba fi la ke man yo ya ka jingem ka bobam je ko la pen kai fi mdei no sumbai ubasap mdei no sumbai ubam sap da ka ktien ka jong blay ka ba im bat ka ba yaisa mal ka Bible ka kran ni ka ta ka ong ba ka do baro ko mu plang ba ka buram je ka baro kum usente u plang Utau plang uyap rengkiang, utau sentia uhap no. Anre kata ktien utrai ka yaisa bam jikut. Kani kalong kata ke ktien ka balaya thu khana babha happy. Kade kata. Pidan ke ktien? Pidan ke jim. Anre la fim dan ke ktien ka ka ba pidan kalong tek kum sentia kum plang. Maka Bible kau kata, maka jingnang ke jong breu, ke jing start jong breu, ki philosophies ke jong breu, ki theories ke jong breu. Bar ki kita ki theology ke jong breu, ni kita ki jing perkat jong breu ka long tang ko musentiu ka long tang ko plang ka buram barok ru
ก็ลองตั้งกุมสุนติวพลังองค์กตีนกับจงเบลย์เห็นไรกับกตีนจงเบลย์แต่ก็ยัยสาบำจิกดแต่ในตาคว้าบันองฟีแล้วฟิดอนกับกตีนกับจงเบลย์ฟินบำจิกดแต่ในตาสักสกอร์ไปกตีนจงเบลย์บัดกับกุมกตีนกับจงเบลย์วันน้ำกับกุมกับมันกับจงฟีวันน้ำอยากกับฟีกว่าวันน้ำอยากตากับจีกับบาฟีองนี่ this is my life กันเนี่ยกับจีจงกันกับมันบางBibleก็องค์กับตาดนกัลเลนตีกับอีเบตอยากมันจงเบรียวเห็นไรกับบักกดก็ลองกัลเลนตีจงกับจิงยับกับBibleก็เคลื่อนชิชายกับตาก็องค์บ่าตัวเงยเอาตรายดลักดอนอดบารอวัดชันเนี่ยอะไรกับจงกับจิงแชมพังเงยเอาตรายเงยหากตีนกับจงเงยเอาตรายดลักดอนอดบารอวัดชันเนี่ยอะไรกับจงกับจิงแชมพังฟิอาอะไรกับจงกับแชมพังฟิลาจัลเลนตีกับจิงแชมพังกับจงฟีก็ลองตั้งกัดอีน้องกำนอนตั้งมันเท่ารุมดันจิงเท่ากับริทันแต่ในนักทิ้งจงเบลย์กองบักเลนตีจงฟีบักเลนตีจงกิมยาเดย์กิจิงหมดจงฟีบักกิจิงหมดจงองตรากิมยาเดย์แต่เราฟีปุเลกทิ้งกับจงเบลย์ฟีสโนโตเอกจิงหมดกับจงเบลย์ฟีปุเลกทิ้งกับจงเบลย์ฟีสโนโตเอกเลนตีกับจงเบลย์ปุเลบ่าอิสราเอลนอมาสันกับขัดกับพระขันได้กับเกรนเนี่ยกับตาปุเลหักกับขัดกับขัดไว้กับเกรนอย่างไอ้บักทิ้งกับจงเบลย์กับเกรนกับตากันรอยไปแล้วดาฟีปเดียงเนี่ยกันรอยกับจีเอ็มกับจงฟีพินมันผ่าพินคารอยพินลองกี่เบรียวกันเก็บใส่ซอชิชาหากจีเอ็มกับจงฟีแต่เรากล้าไปลองฟีกันนี่ก็สิ่งกับปัดยังไงฟีวันนั้นปุเลกับไบเบิลกุมบากันเด็กกับก็อดฮิสตอรีอันไรตัวปุเลกับกุมบากันลองยี่ฟีมันตาโรบัดกันจ้าไปแล้วฟีปเดียงยังไงก็เตียนกันเด็กกับเอ็มกันจ้าไปอยากไอ้กับอุตรายละเละมันชัวunle kumtaru menta ya ga jing ga jong fi kene ka tin kam ju yap anula noro la bon ki brio la bon ki real start jong ni ka prothai ga prasang ban khliap no ni ka bible ban ra ban pen i ba ki don ki jing bakla ka bible ni ka bible kam bakla la no fite balai ba ka bible kam bakla fite balai ba ka bible galong ka ba shisha ka daw ka long ka ni ka don tang wi ka point ki wi ki niam kim don ni ki jing thu lo pa kam don jing thu lo pa la da don jing thu lo paก็หมดระดับคำจ้าก็ตากระจิงทุลปาก็หมดก็ตากระเนี่ยมจุกี้ก็ละวายหน่อยก็ละกุดหน่อยอันไรก็ได้ตั้งให้กับไบเบิลบอกกันกระจิงทุลปาหาดินกระจิงทุลปากระจิงทุลปาหาดินกระจิงทุลปาบัลกัดดอนกระจิงทุลปาบัลกัดเตียนกับบาลักเครนทั้งนี้กระจิงทุลปาบาลักเครนได้กินน้องทุลปากระจาบิเทกุมตัวแบบแต่ได้ยังตากับเป็นเป้าชายบักกันนี้ก็ได้กระเตียนกระจิงไปคิดว่ากระจิงทอก็ได้บาลักทอได้กระจิงสตาร์ทเบรียวได้กระจิงนั่งเบรียวนั่นได้กระจิงละเบรียวกำดอนกระจิงทุลปาก็ได้ตั้งให้กับไบเบิลอยากกับอะไรทุลปาบัดกระจาบิเทกุมตาบันชุนกันมาฟีตั้งชะพังอุจิสูรกระดอนไลสปาไลโพสินบลาทอชะพังจงอุชัวบอุนวันระดับทอลปาอยากกิตากีเอกบรอชะพังอุจิสูบอุจิสูเป็นดับบิเทกอยากกิตากจิงทุลปากะไว้ให้เรียนกะไว้ตัดอดุกระดิ่งพนาวองลาเป็นดับบ่เป็นดับอีกจิงทุลปาจังกินน้องทุลปาบัดังดอนชูรุบ่อุดังยะทุลปามาอุรุบักันสัญญาพี่เป็นกันนากันนี่กะไว้บ่อุจิสูยะทุลปากะจิงยับกะจงอุจิสูยะทุลปากะจิงมีปัดกะจงบักะจาบิเทกุมตาเฮอุจิสูยะทุบ่องสวรรค์กลอยบักันสัญญารุเทกุมตาเตลดาพิมเงะยังในกะเตียนฟินเงะยังกะไอปัดกำดันเดกะไว้ปะกะกอดกำดันเดกะไว้ปะกะจิงทอกะบาลอง so accurate กะบาดาเบียงบิสเบียกกะบากะดาเดบิสบักไลท์นอสตังกันในกะเตียนกะจงเบลนั่นกะได้ตั้งกะเตียนกะจงเบลแต่ได้ยังความน้อยฟีนั่นอุบริโอเบียทุลปาชพังกะจิงยับพิมติบแล้วโนฟินยับพิมติบแล้วโนฟินมีพัดรูติมีปัดใช้ฟินเปิดพิมติบจีซูติบองะวันนะบันเองบังติบบังเลชบันเอง I've come to do the business of my father งะวันบันเละอยากตะกะมันกะจงปาหากะดอวันบันชิมกุงคนอุดิวเบลแต่ได้ต้องเบลเวลาบันติบอยากกะจิงยับบ่ได้ต้องเบลเวลาบันติบอยากกะจิงมีปัดแต่ได้ยังความน้อยฟีได้ต้องเบลบ่ติบรุกุมนุนคายอยู่บันไดแต่ลายทุลปาบอนคายอุนกะเทสติลายทุลปากะชนองมันคายหากะตะกะจักะบอนคารุลายตะเบทุลปาเทกะจาบิกุมตาแต่ละงิมเงะยังกะเตียนงิมเงะยังกะไอปัดแต่ได้ยังความน้อยฟีกันนี่กะสงิตงเงะหากะเตียนกะจงเบลกันนี่ได้กะกอดกะบลาเดบทอบัดกำบักลาบลาฟิดอนนี่กะนี่กะจิงทอกะหมดพิลาบันกำตรายกะบันเองฟิดอนนี่กะนี่กะเตียนหากะจิมกะจงฟิลาบันกำตรายบัดฟิเตปนำฟิลาบันกำตรายตุกะกะลีนมาฟิดอนกะจิงทอบาลาทอหากะเต็งกะจงฟีฟิลาบันกำตรายตุกะจักานฟิลาบันกำตรายกะยิงกะบะฟิชองนำมาบักฟิดอนกะจิงทอกะบะเบียงฟิดอนกะจิงทอบลาเรจิสตาร์ยกะตาหากะเต็งกะจงฟีระดับฟิดอนจิงทอกะหมดฟิลาบันชะคณิกะนกะปอร์กะได้กะตาระดับฟิดอนกะจิงทออุสัยตานอมละมันคณิกะจิงจงฟีระดับฟิดอนกะนี่กะจิงทอพิโอเอกะบะเนงฟิลาบันกำตรายกะบะเนงโร
namar fidan ni kani jing tho ba pi tip ya kani ka tien bat pi tip pi na ai pi wan bat she fin let ba pi nget kani ka tien ka jinget ke jong fi ka pensong ba hayo blai ba deng ta ka jinget ke jong fi ka pelong hok ya fi deng ta fi yo ka nyo beneng ta ka ba dang fi pule ni ka tien em ka gom ni ka tien nget ka gom ni ka tien fin ibe ki kamba ke jong tra ke em ke jong fi hallelujah trau la janwan ka babel ka kren ni ka ta to ai fin nget ru ya ka ta pen kre ila de ka ba ka por ka dang dan ngakwa ban dwai nang ta jong fi ke ni ka por ba fi pule ka tien ke jong blai na do man ta kan ni ka tien kan wan ka jing em fi kan wan ka bor fi kan wan ka jing persle fi oh kan wan ka ta ka jing so bang ka jing so tiang pen pule ke ni ka tien ke jong blai no man ta ngo ba bona pre fi pule tang mendap fi pule tang ba shu de ban pule kamrung ha jabi jong fi kamrung ha do no jong fi kamrung kamlong do kamlong snam kamlong jing em te fi mana dwai ke ni ka sni sha bo ni ka tien kan long jing em fi bat nga nget abo fi pule ni ka tien pen yo jing ka khu na ka ni ka tien ini dwai ka ni ka por ka mamanta hallelujah try ni ka por ka dwai nga kerku ini ki kon ki joma baro ki basngap ni ka khubor ka ni ka step try ba na do menta ki num pule show ya ka Baibl kum ka cut history henry kin pule ko try ya ka kum ka tien ka joma ka ba im hadu menta bakin kam kin tina ka tien ka joma mar ka Baibl ka kreni ka ta ba ka wai ka jinkular ka ba memelakular ki jinkular baro ki ba don ka Baibl ka long mi ha oi ba amen ha try hallelujah nga ngai ko try ya ka ba melakren men pendap ta try ya ka e ka ba memela klein ka shintur ka joma da lele ko try ka ta kanum jano le ka num do no henry kan long be take kum ba memelakren ai ngo ko try ba ka e melakren ha ka ni ka tien ka joma ka bala thot na do mendai kan long mentarut nam tani ki khon ki jema ki ba sosi kin kemen ki ba do jinkermen ko try kin yo pat ke jinkermen ki ba kwa ban yap no an try kin im na do menta ba kan no ka men sim jing shukar ka men sim jing pang jing stam ke men sim jing sha ban ben ki jimut perkat kita kin kelano sha ke jinkermen baro na mar dan ni ka ktien hallelujah nga dwai nga ka khu fi kita ki ba nget fin nget no na do menta ka singi ha ka kerteng u jisu lang ba ka ni ka ktien hallelujah na do menta ka ni ka ktien kan try kam fi ki ba pang fin kia fi ki shitam fin yo ke jing pelat hallelujah kita ki sha te bi sha khom kita ken ki ba sha ban bor ki ba sha ban ben fin yo si sha ke jing lai loi ke jong trai hallelujah dwai nga ka khu fi ndo menta ka sngi hallelujah fin long ki breu ki bla ka khu ka khamat jong fi kan shai ha ba fi pule ka ktien fin da i thu in ka ktien fin da sngo thu in ka ktien ba try men pule ki khamat jong ki khon hallelujah pen pa ya khamat juki ba ki ni i ki ba plan ka an ke jome ba ni i ki pla na ka ktien ka jome pule ki khamat jong ki khon jome try ba ki na sngo thu ka ktien ba ktien jome ka na long sha ka ta ka rong up try ka ba kham thiang ba ni ta ka ngap ka chitra nga da dwai ba fin pendap i ka sneer ka ba kan jaman sem ki jong fi ya ka ta ka khpo ka ba kan jaman sem ka jong fi hallelujah da ka ni ka ba thiang ka ngap ka jong blai hallelujah nga dwai ka khu ye fi ka ni ka sngi ha ka teng u jisu u nong panem ka jing pen khia ka wan ka jing pen mai ka wan ka jing kaman ka wan ji em fi ta yung jisu amen amen try na ka khu fi ha ngin sekindo pat la shai ka sngi bless you won blame ta ka bram ji amen amen